Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te wat ym sngewbha ei, nga khlem lah ban ïoh update ha mynnin ka sngi haba ïadei bad kine ki kam pulit, ki bun bha kiba shem jingeh haba ïadei bad kine mo. Te haba ïadei bad kine ngan pynshai katba lah ei, namar ki bun ki bym tip, ki ban kylli, ki ban phone, ki ban message, te ngam lah ban reply, ngam lah ban accept ïa ki phone call ba ki phone. Te wat ym sngewbha ei, te ngan pynshai katba lah ei lyngba kane ka video, ka YouTube channel ka jong nga, te ngan pynshai katba lah ei, te sa peit lyngba kane ka channel. Ngan pynshai haba ïadei bad kine. Te ki bun bha kiba kylli haba ïadei bad admit card mo. Kaba nyngkong, kiba shem jingeh ha kaban download ïa ka admit card. Te leh kumno, ki la dep pyndap ïa u number phone, ki la ïoh pyndap ïa u captcha. Te hynrei ka thoh record not found. Te haba ïadei bad kine, te phi hap ban kynmaw shuwa ha ka por ba phi register ha to ka apps, phi register u number phone u jong no. Lada phi register u number phone u jong phi, phi dei ban ïoh. Lada phi register u number phone jong kiwei, te mut phi hap donkam ïa utu u juh number phone jong kiwei. Ha ka por ba phi download ïa ka admit card, ma donkam tang number phone bad captcha, te phi sa ïoh. Te lada phi la thikna ba phi dei bad u number phone jong phi, phi la thikna ba phi mih beit ha ka valid list, te ka mut ba phi hap ban leit report hapoh PTS Mawroh. Kata nga la dep ong naduh nyngkong, leit report hapoh PTS Mawroh lane phone ïa u helpline number. To nga la dep ong ïa kata naduh nyngkong ba phone ïa u helpline number shuwa lada phi jngai, lada phi jan na Shillong leit mih hapoh PTS Mawroh. Kata kaba nyngkong, te ki don kiba la phone ïa u helpline number, te ïoh ki don ki phone ha kaba por miet, te u switch off, nga ong phone tang ha ka por ba long trei. Te lada phi phone ha ka por long trei ruh u switch off, te ngam lah leh ei ei re, namar u dei u helpline number jong ka Meghalaya Police. Te lada ki switch off, te ym don lad tang kawei ruh, te phi hap ban leit mih beit shapoh office, hapoh PTS Mawroh, ba jan Gofling. Tang kata kawei, te phi hap ban shu pyrshang hi, lada u pick, te phin sa kylli kita ki jingdonkam ki jingeh jong phi, lada um pick, te phi hap leit mih beit shapoh office, haba ïadei bad kane, nga la dep batai kata. Te namar ki jingeh admit card nga la batai kata kaban download nyngkong, lada ym lah, phi hap leit mih hi. Te ba ar, ki la download, ha kaba nyngkong ka khlem mih dur, ïa kane ruh nga la dep ban batai ha ka last video, khlem mih dur, te nga ong download ha kaba arsien. Te ki la download ha kaba arsien, ka mih dur da jong kiwei, lane ka mih dur kynthei, lane ka mih dur da khongpong, lane ka mih da kumwei, te ki la pyrshang kumta hi, ki shem jingeh ïa kata ruh. Te haba ïadei bad kane ruh, phi hap ban thoh application, submit katu ka admit card ka jong phi, phi hap print ïa katu hi, ba kylla dur lane ba mih dur ruh, phi hap submit ïa katu hi, bad ka dur kaba thymmai ka jong phi, phi hap ai hapoh PTS Mawroh, kin pynbeit ma ki, te kin sa ong ma ki, la kin phone ma ki ne kumno kumno ruh, phi hap leh kham kloi hi, shuwa ban dei ka sngi mareh ka jong phi. Kata kawei. Te dep nangta pat de, nang don biang kiba bakla date of birth, bakla kyrteng, bakla kine kitai. Te kine baroh haba ïadei bad bakla kyrteng, te phi hap ban phone, phi hap ban kylli, lada donkam ban thoh application sa thoh, lada ym donkam ym lei lei. Te haba ïadei bad ka, te haba ïadei bad kata to kylla kyrteng to. Kam da lei lei than, bakla kyrteng, shi dak ar dak ym da lei lei than. Te ma phi hap pyrshang hi ban kylli. Te ka date of birth, donkam ka date of birth ruh ban pynkylla, lada phi bakla, te phi hap ban kylli shuwa, ka long ne em ban pynkylla, namar ba kan shem jingeh hadien, lada phi la mih list, phin jynjar bha hadien. Te hap donkam ban pynkylla ïa kata ruh, kylli. Te haba ïadei bad category te kata te phi hap ban pynkylla beit category mo. Ki don kiba message ïa nga ki ong ba ha ka category, ki dei Khasi Jaintia category, hynrei ki mih ha ka OST, OSC category. Te ha kane te phin jynjar bha lada phi khlem pynkylla. Nga ong pat ïa kata mo, kito kiba shem ïa kane ka jingeh. Namar ba ynda phi la dep ban mareh, phi la pass, phi la dep thoh exam, ynda la mih ka list ka jong phi, phin leit mih ha ka OST, SC category te phi la jynjar bha, namar ka duna ka post. Te phi hap ban beit beit ïa kane ka category. Phi dei ban mih beit ha Khasi Jaintia, namar ba lada phi mih ha ka OST, ST category, phin ym lah ruh ban mih list ruh, ka jynjar bha kata. Te sa kynmaw bha ïa kata, dei ban pynbeit beit. Thoh application, pynbiang ki detail ki jong phi, print ïa katu admit card, submit, leit shapoh PTS, pynbiang lypa ha katu hi, por ba leit, sa submit. To, ha kaba submit ïa kine, ha katu kawei ka notification la dep pyntip ba ki ong ba u ped in charge ban pynkylla ïa ki tarik kine kitai, la dep thoh ha katu application, te ped center in charge, ka center kaba phi leit mareh. Te ki khlem pynshai bha, ki khlem ai detail bha ba kata kata ka office phi hap leit mynta, kata kata khlem pynshai kata. Te haba ïadei bad kane pat de, phi hap ban shu leit mih hi ma phi, phi hap shim jingkitkhlieh ïa kata, lada phi jngai than na Shillong ban leit. Phi hap leit mih hi ma phi hapoh kine ki center in charge, shu buh lada dei hapoh West Khasi Hills, lada dei hapoh Sohpian, phi hap leit mih hi hapoh Sohpian ban kylli. Te lada ki ong ngi accept ban pynkylla hapoh Sohpian, te ka bha ïa kata. Lada ki ong phi hap ban leit mih beit sha Shillong, te phi hap leit mih sha Shillong. Namar ki khlem ai detail bha ba phi hap leit ha kane kane ka center, ha kane kane ka center. Kiba dei nangta, phi hap leit nangta, shu ong beit center in charge. Kata kawei. Te nga la dep ong tu ruh ba phi dei ban phone shuwa helpline number, lada um pick te ngam lah leh ei re, namar u dei jong ka Meghalaya Police hi, la ki switch off te la leh kumno pat, ym lah leh ei re kata. Te tang kata hi kawei, phi hap leit kylli shuwa pet center lada phi jngai than, lada phi jan ha Shillong te bha ba leit direct Shillong, pynbiang lypa, print lypa, thoh lypa application, submit, kin accept hi hapoh Shillong te. Te hapoh center in charge te ngam tip bha ïa kata, khlem ai detail bha, ki shu ong beit center in charge. Te sa leh ïa kata kaba donkam. Kata kawei, te don ba kylli jong ka email Meghalaya Police, te ngan buh hangne email jong Meghalaya Police, tangba kan shim por hi ki ban ïohi ïa ka email, te bha ban leit mih beit. Helpline number ngan buh hangne hi, sa check, sa peit, te sa phone beit ha ka por ba long trei, lada phi bha bok, un lah ban pick ïa ka phone ka jong phi, lada phi sniew bok, un switch off, kumta hi. Te phi hap pyrshang hi ïa kata, namar ki la ai ba u dei u helpline number jong ki, te sa pyrshang. Then ki bun bha kiba bakla, kitu kiwei kiwei ki bakla category nga dep ong, bakla ka gender, male, female, katu phi hap pynbeit kitu ruh, namar phim lah re ban hap ha ka jong ki kynthei. Lada phi dei shynrang, lada phi dei kynthei, phim lah re ban hap ha ka jong ki shynrang. Kan jynjar ha ka por ba la dep mareh, la pynmih ki list, te phin mih leit mareh ha ka jong ki shynrang, kam lah re ban long. Yes, kynmaw ban leit pynbeit kita baroh, wat nym buhteng. Te tang katne shuwa ha kane ka video, te ngan sa pynmih biang kawei ka video, kiwei ki jingeh, te ngan sa batai biang. Ngan ai pynmih ïa, lada ki mih bun tylli ki video ruh ym lei lei re, te ngan ai pynshai haba ïadei bad kine kawei pa kawei. Te sa comment ki jingshem jingeh jong phi kawei pa kawei, te ngan ïaleh katba lah ban shna video namar kita ki jingeh jong phi. Te tang katne hi, khublei shibun.